kajing ai khuble iet ipi iwe baro ki ba shashkor bat ki ba snap e ka tin ka jong blei ha gane ka step ha ka kerteng bathyang tam utra Jesu Christ unong pen im jongi ka benta ka bangin pet na ka tin ka jong blei ha gane ka step ka dei u bala ban pen kesan riu hok epi ban sngo thu ya gane ka benta tungin ya wan lang bat nga sha ka jing ya perkhat ka ba pen sngo thu lang yengi ha ka ba ya de ba gane ka phang mudur menta phile ya kanu ka kam ka balong persha ya ka an perthai lane persha ya ka an chong ka imlang salang ka bamut ka de ka ta ka jingle kam boman bat kita ki bat ka jingle jong phi la rai pen ram no da ka an bat hadin ba kila rai pen ram ka jing sngo ka babunjat kan wana phi ka jing sngo babe ka jing sngo le ran bat kum ta ter Patkan san haga bakum kata kapor unwan ubriu la neu nu nong bishar uban wan ban pen kesan ya phi na kita ki jingle jong phi ban ong em phi klem le la ne phi long ubriu baba patkum ta ter bat kata ka jing pen kesan jong uta ubriu la ne jong uta nong bishar ya phi la neu baba no ya phi la neu ru hok no ya phi bat philat no na kata ka jing rai pen ram ngate phin chin tala skungu yauta ubriu la ne yauta nong bishar uban wan ban pen kesan ya phi ginya phai bat nga na ka tin ka jong ublei ka sithi chi nong room ka lonong ka balai ka dukhat ka ba ar ko lai ka ong namar bar o kila le pop bat kila du le no e ya ka buram jong ublei shushu na ka kitab Ecclesiastes ka lonong ka ba nyaw ka dukhat ka ba ar pho ka ong da shisha omdan uriu hak ha ka khando abamut omdan ubale babharu omdan ru ubomle pop ong ka tin ublei tang hakini gi dokhat ba tang hangne ngi la sakut ki baram sngo thu ba tin ka jong ublei ko ong baro kila le pop ba kila du le no e ya ka buram ka jong blei ila sakut ki baram bat bala de yengi ru ban rai penram om hakmat ki brio kumbangi akran mene ka an ka perthai lane ka an jong ka im lang sa lang ban rai penram yengi henrei an rai penram yengi hakmat ublei kat no ka jing sngo si ka ba khrau ha bangi perkhat ha ka ba yadei ba kata ka jing khrau jong ka pop ka ba ni ket henrei ka ba sngo tanat ka long ka tin ka jong ublei bat ka khubor ka ba bha ka ba ujisu ai hangi na ka gospel ka jong Yohanes ka lenong ka balai ka dukhat ka ba khan riu ka bangi jupule ka ong na ba ublei ula iet ya kata ya ka perthai ka ba ula aiti no ya la ukun bala kha marwe ba u ru ubanget ha u unam chachu hanrei un yo ya ka jing em bam jukut kan puleshu na ka dukhat ka ba khatra ka ongum ni uta ubanget ha u ka ba mut ubanget ha u jisu onam penram hanrei uta ubomnget ularam lupa naba langet haga kerteng ukun ublei bala khamarwe ka bamut haga kerteng ka jong u Jesu Christ kata ka daw kaninga ong ka khubor ka babhai ni we habangi nget hau Jesu ya kata ka jing rai penram la ne kata ka jing sakut jongi ha kata ka jing long ki baram hakmat ublei lingba u Jesu Christ habangi pediang bat nget u Jesu Christ nginom long shu ha kata ka jing ram an pen em yengi ngin yo e ka jing em bam jukut bakak tien ke jong ublei ko ong lada ngim nget ha ka kerteng ke jong Jesu ngilaram lupa bat na kata ka daw ka sithi nong room ka lenong ka bapra ka dokhat ka badeng kong ko ong na mar kata menta omdan ka jing penrami kita ki ba ha Christ Jesu ka bamut ye ki no ki badan yo Jesu Christ ki bla priang yo Jesu Christ anam dan shu kanu ka jing pendam lapan em lapan kesan ingi ka bible ka yathu ingi ba ulat thiet ingi da ka dorba ka snam jong u ka pamut da ka jing sha yap ka jong Jesu Christ halor ka ding phna ka snam jong u ka bala tu ha lum kalbari ka lapan em ingi we baro ka longkum kata ka dor ka ban siu spa na ka pop ka ba shir khai ka bala rai pen ramingi bangin ngin yap bom jukut henrei da ka jing yap ka jong Jesu Christ lingba u Jesu Christ lapen em yengi ba ka bible ka ong na ka shithi nong room ka lenong ka balai ka dukhat ka ba ar pu sawngan pule ha ka ne ka por ka ong kumne ya ki balapan kesan da ka jingai jong u ken da ka ta ka jing suspa ka ba ha u Christ Jesu ka bamut ulapan kesan yengi
ula khot ingi ki ba bat ki ba hok hakmat jong u lingba hakmat jong u blei lingba u Jesus Christ para lok ba e ha ga ne ka step la da phi sngo thu ba phi dang dan ha ka jing pen ram ka pop la ne ha ka nu ka jing sngo tiget ka jing sngo ba be ka nu ka jing le ka ba pen ram ye phi man ba phi khi men step ne ha ka nu ka pot phi kan mau phi sngo thu ba ka pop ka ba phi le ka la khrau palat nga khot e phi ka ne ka step to ka la ka ba mot ba priang ye u jisu ba phin yo ka jing pen em bam ju kot bat phin yo ka jing em bam ju kot jisun pen em ye phi bat an pen ksan ye phi an khot ye phi ki riu hok hak ma jong blai ki ta ki briu ki ba hok hak ma jong blai hak ma jong jisu Christ da ka ba phi priang ye jisu an pen ksan ye phi ki ta ki ba hok hak ma jong blai ta dei ba ka tin ka jong blai ka hi ka ye ngi u blai un kur khu ye phi we pi we ba ro ki ba sha shkore ka tin ka jong blai amen